sugar nakaslem jong unongsan hima. Ki nong khai doyong ki bahap hapo kalama jong ka Hima Nongstoin Land Owners Coal Traders and Producer Association kawai ni ki seng ka baju pet jukmi ye ka bit ka byang jong ki try kendo ki try par doyong bat ki wei harin kat lang bat ki babon ki kinhon seng ki lapen pau ye ka jing a jing kershan ka bapura ye ka jing pen ngau pat ba lani ka public hearing nagabanta ka jing sedang biang ye ka jing ti doyong kat kum ka juk start sayan ya ka bak sorkar lingba ka tanat ka badai pen kan sa penlong uba Maulot presiden jong ka seng harin kat ka jing don lang jong ki wei pat ki nong kit kam uliat ho bakat kum ka jing tip katai ka public hearing kan long ka arp hunyo trik unailar hasda Dakar West Khasi Hills Shishuriya tho ru bahalor gani ka phang ka association kala khot kirki ru ye gajing alang ka khat artrik mentau benai ha gajing wan ye shim bentar ki babon ki kinhon seng jong ka than West Khasi Hills ha ka bada ka we gajing mut kliaman jorlang ban ai gajing kershan ye gani gajing penlong jong ka sarkar ye gani ka public hearing ne ka benta ka jing sedang biang ye gajing ti doyong kumta halor gani ka benta ne kalyang ka association kala kerpat ye baro ki khot bat baro ki pat ba jong ka dong ka than bakinya sno ti lang baro kumbat chupen kin mau baga jing sha khang ti do yong hapo gajla menta kala kenjo sha ka shi post nem nadu ba ka NGT kala khang menti do yong host nem arajar khat saw ha ka ba ni kala penlong shisha ka jing hiran bat ka jing khamtam ki nong khai do yong ki try par do yong ki nong bela ba pher ki yo ki hat hi baro jong ka than nong ston ika sion na duba ila sa khang aga NGT na du na marja khasaw te sisang ye sothu pen ye i ya kijing dok jing kerdu kijing kta ya ko sil jom le se wat ya kamil khia ai bor ko na mar ka daw bolong ba po wes sil na mi khia jom ni kijing ni kalong tan no bu yong te lada hidup ni sa khang lan ai gani ikatai kelas akta yang berokot. Kidon gilong yang jebla pak school kun si jeka baper jadi hapan penpai nama biok su bersiwa school. Tikum kita kecing ya kendu jing kedong ketang kejongi. Dan adu bangi osno banagiliang surka kalau kau aplikasi ya kinong penbiang selaban apply mining kalau duyong tinggi semua bidang kirang ba jong ni balala ban apply bala ben ko slakat kunjing pan jo government ngai ko bledu gini giri urang ba jong balala ban piang ya kijindon kam jong government te hagini kisni te yo ngi semua bukan sadon ke hearing public hearing po os Dakar te na liang jong ni gasion ya werlang ya pai ba jong wes kesel ba jong ko khia baro ko we bangi de ban kersan ya gani margani kedi jingdon kam jung pai pa jung ko sia pa jung mi khla hi bar ko we tena liang jong ni kersan ni ai ku blei ye ki tu ri rang ba bala pan bien ko isla an apply ka mai ni ba ni ya wer lang ya pi ki pai ba jung ko sia pa ba ro jung mi ya pa tong ni kersan lang ya gani bangi yo kan ya bala ya sni yo kan ya kamai ke ji yo kan ya dia pet yo bi hat yo kan ya sngai yo kan ya Pak school baper jing dot kam ni ngi no sen. Nalian jong ni sion tang kita ko disebut.